Te halo ki perlok berok kam tamnya kita ki perlok ba komen mah aga to ka video ba ong kumno ban kelaya okon chaka diamond te bon ki perlok ki bom sing thu bat ki don ro ki ba ong long ban don lot te mentangat shai phi don ro ki ve ar lai hadu po speungut ki ba komen ki ba la komen ceklia mah dengan pensyai menta baki ong 60% kadai ka bathok mah dengan ong ipi perlok om dei bakathok om dei baka ayu te kadai pasisa tapi ngan plenga menta ipi ho neu apps ka step channel ya kito ki perlok ki bom pat thu sapej bhag ne video tapi hangne nga poi gum to te pio i gum ne te lada phi dei ki badang sedang pia ban sing in na Gmail account jong phi ne na Google account jong phi nano ru long be te hang to pio i nga don riu lak pio jar lai spa khandai phen riu kon re te nga la yo kat no sien nga la yo rifat nga kat no sien nga la yo hi chim dau redeem code ma ngan pe ka bala dem te ngan le jai ne chnoi to ai ni payment pe PNMRC nga la yo chim redeem code RC na ne pe ngan pen EP mentang ne pe to ka ve ka de lai pheu tang ka mat la na du kat menta la dam riu sngi ma tong pe ka to ka ve pan ka ne pan ap ka don advertise kam to pe ka ne la ar pulai sngi to ru lai pheu tang ka yu code redeem code ang yo ma te to ka perlok ki ba ong te lada pim sing thu nda pila download ya kan ne hangne ni star ba de try au new apps wila penchai phi na dong shadong wila pen biang lot phi na dong shadong phim don kam here ban artatin ne ban ayu te kumno pe phin yo ki kon don ve perlok ba ong kumno ban le khnang ba ka to ka level ba kan queue ya noi ne pio in am ne pe de ban pen biang ai ni sundu badong ne ini box button light dark saudak bat sandak te kum subu kum kane pin ai kum no ne WAE way kane ka way kala long ye pi inem kane try pe kum to gen way subu kun to bade KAW keu ru long pe PNM keu nang ta bade EAW euro long pe to nang ta bade EAW kiau kum to ru long te kum to ru kom ken perlok hidai ban le kai example kum to ma te phila ban le kai bi kum to kla kam dera sorry angni sar dak te phin le kum no phidai ban le bi kum ne kan sakiu ka level lada phi khang ne phile kai phin yo si jar kon man bala ya ka we ka level ma te ngan pan i pati phi ha ka we pat ka kom ba phin yo kon bun ma te kom no ba phin yo kon bun le nyo hai ni ta pe ngan pan i shwana ni ma knang ba phin nam kon reward pe nge kon receive to doni perlok basen konya phi phila min kli mang tum to te nang ta bade get kon le hai ni get kon phin i man ang ne ba tho daily claim to ko mut phin yo hai ni man lakasni 6000 kon hai ne te hang ne bade phi de ban page arts adu ar pheu sin man tang adep kan no sin kala poi 6000 riu spa
ngaru ngan sempen dep ya kan sibiat mentang subatai phi dot kam ru ban tho ya kut jong no tho ya ni kut jong ngaru ang tol da phi dei ki ba pasdak tes tho ang to samit ang to te phin yo spio jar kon nak ta ba de hang no phin yo kon te phi page video ru phi yo kon pule news kam tam kine ki news ma man ta kasngi ngam pat depre man kasngi te ngala la lut bin bro ki news tang jong man ta kasngi ban jong no kane ngam pat dep o jong kan menin ru ngak lempe namar mangam lapor menin ma te nang ta pa de phin kum no phin yo kon shu le no hai ne ba yo i ne ka spin ang ne spin phila pen spin adu ar pheu sien phin yo adu ar pheu jar ne ar pheu jar tam kon ang ne te hang ne pa de ka kan tin pnar ma phio i hang ne ngat poi sau phulai level hang ne de ka kan tin pnar kum subu ta ko kum de re ka komut yo bonus kum to phio i ne wow phila yo bonus pen kam to kan te nang ta pa de yakito ki perlok ki ba ompat snu thu te spet me pi pe jang ne ngam pen i pi phila ban pe jang ne kinu ki perlok bala yo klim ma hang ne la bon ha ki perlok bala yo klim pe ini ka advertise am akan dia ka advertise ola don nang ne phila ban yo i hadu sis pa riu ngut ki bala yo baro ma spa ngut kai te nang ta pa de phila ru ban chus dak bisa kan perlok pada pikwa ban chim dak bisa na ban chim dau redeem code play store ma tapi lada pikwa ban chim dak bisa pilih hai ne benta sai no hai ni claim reward ma sa choose kan ni select available reward pio in amang ne tada pi de bala don san lak kon riu lak kon to bila ban ya ikine so puling to te pi choose sang ne pada select payment method pi de man ai kon to pio in am play store redeem code gps transfer ma pila ban le da ni gp isarim system ne pi daga bisa direct ya pi wat nam tem kan ne ka de ka transfer am de re ka basu ayu de ba pin don kam le ka ek te kan ne play store pa de tang su ai play store ka mut pila claim pi de ban up ka to kan ne kan ta te ka mut pila yo kan per lang wat nam tem tang to ka video tharai pila asng thu te tada tang ton ki perlok ki ba comment kum ka to ma ka ba ong u thok te nganam sing tanan ken perlak te ku play shibon ya kitu perlok ki bala subscribe ya kan ke channel du kanongot to am an page nanta nanam le ron studio an le non ne ma pe ya du arspa new po way ngut ki subscribe no te kini perlok ki ba ayu kumneru rada pidon ki channel te sa comment be ya to ngan pan phai back ngan comment back ya pi ya ka channel jong piru ngan sa subscribe be pe wan nam ong pe da bon hai perlok la bon hai perlok yang nei ba la ong subscribe lang jong ngaru ngala subscribe be te perlok tang kun to hi ka video tharai nganam dan kamera ban patai kampun namar tang katu kala biang te ngan sai chna pat ka video na batta ka update jong ka game ka ban sawan hau ar punyo na apu pratarik ngam tip ya kata tang bakal ready ngan sa chna ka video kata next part ka video ma perlok ya kata da pikwa ya kata ngan pen ep te sa comment naki update sebaki lale na du khat ve tarik mana kane hadu ar ko saw tarik kila pandem te tharai hadu ar punyo na ar pu kila bande shat kalai peu ne kono kat ka ba kila complete ya ka jing test jong ki gen ya ka kon ne pi ek e baro ki ba kila pan biang
te perlu try lada pikwa ikta ngan IP ka update slash chai ne la chisni te tanggup tahi perlu publish pun ya kene video te ngai fitness ngathu te bye bye, see you to the next video.